Kajing penbena kabadon kam. Kajing penbena kabadon kam. Baka New Trap Youth Council HYC Sengkeme. Da kajing kit klik kala syem ya ka senjam ban khot ban wer ban hikai ban kersiu thia bat ban kedaulenti ki pat kajaj ban reu New Trap. Bangi dai ban jet ya ki nong sensyar da kajing kit klik. Bat da ka basyem kentang ya ka neka kam ling ba kajing pensyai pat ba. Ka bangila jer kerteng kerai daw campaign arjar arpulai kumtangi kerpat ya pi ki parari ki parakur ki parakha bat ki parado ki parasnam bapen ya ngubha ban wan syakate ke jingalang pensyai pat ba kabangin pelong hapo taxi stand jaya mokhar shillong haka hendriu tarik ubunai ba arjar arpulai kata kesngi ningkong nadu kapor khat ar baje mensengi shaneng ngi kerpat ru bapen subha ban khot ya wer langi ki wei ki parado bakin ya wan lang hakate ke jingalang tingi khmi lenti ya ka jingdor ringkat lang ka jongpi hakate ke sngi bat kapor ka bolabu ladap hikwa ya ka jingkala hakane kari ke jongi Kublai Shibun.